ngap dia so bhai phi saisin shakane ka channel ka chonga te parlo ka showing nya pet yakane ka video nga karpat red phi saisin mapin sofa ban subscribe ene ka channel kat ki bom pat dep bat kum ju share ban like ya ke videos ki jongi ha kane ka channel tangin pet minta ya kane ka khobor ka hat-trick ke Bangkong jong uklian amape kamot man ha kane ka jinglakai ka Baldep ka Real Madrid Persa ya kane ka klub Valladolid ha ka ba ka Real Madrid kala job ya kane ka klub Dalai Lanot bakane ka jing job jong ka Real Madrid ka kantiu ya ka Real Madrid banpat kum kata ka bahek poin ha kine ki La Liga ha kane ka La Liga lengba kane uklian nama pe Ukraine ba ukmen ya kane ka hat-trick jong udap da jing sokmen andrei wong ka ek ka ba kongsan kalong ba ukmen ba ka tim jong ka job ne ka klub Real Madrid ka job hadin jong ne ka jing lakai uklian nama pe ulah tep ya ka bol jong habok ka t-shirt jong ukmen ba open pau nagamta kane ka hat-trick ke Bangkong du jong bat kane ka klub Real Madrid andre ukilem ape wong umna komentan ya kane ka hat-trick andre ukmen ba ka klub ka job ban penkiu kerdan ya ka klub ka jing job ban job kalong ka ka Bangkam kata de ka thong jong ki players ne ka klub baro ha patai tikatare kacing sngau jong uklian amape ula juyo ru yak hat-trick ha kane ka World Cup hajar arpeu ha Persa ya ke Argentina bat ke France ula yo ru ya hat-trick ha kane ka jing lakai long ba ha kane ka jing lakai ka ba uklian ape uyo ya kane hat-trick Winnie Junior ula singau kendit bat singau itnat bha ya kane ka jing ilakai jong uklian mape namar ba uyo ya kane hat-trick te parlok kumno pidan manong halor kane ka hat-trick jong uklian mape ne ka klub Real Madrid tangta khodesi